Ka Henyotrep Youth Council HYC hapok ka jingelam ubak Robert John Kharjarin, Presiden Jongka Kelalej banyak kenduk kerpang ni umen risor karjela beripet katenat kapuli putih urakam esangma. Ya kate ke jinglej kenduk jong kate ka seng berutai umen tri lapenlong menta ka pratrik nailar arjar arpulai haka jaka trikam jengu hanong ba shilong. Naka benta ki jingdan kam bahakmat kapuli putih. Haba keren ciklat petai kubor hadin ka jingi kendo jong ki ya te umentri sorkar ubak Robert John Kharjarin ulaya tu baki dan katuk ni teli kimat baka seng kalapan sengong. Kata bandan no sakawai ke skul ba akan New State University hanong ba Shillong. Ban taulat akabayadai baki jing sibai skul bakim dai ban chimrem tan bat ki ban kata ikilong ying ki bakerdo. Namar ka jingkiu palat karukom sibai skul kawanra ka jingbon ki kena ikba pep skul shitang por. Ban penbun cucu ki exam center ban yot exam CUET bat ban pelin no eka model degree college patar khma bat kiwai de kiman. Ubak Robert John Kharjarin ulaya tu bahalor kini kimat bakaseng kapen sengau nakaliang urakam sangma ulak kubur un sale no kloi kat bala bat kumjuru ban budien nakaliang jong u. Bat hakajuk kapor ulak pentikna kumbalak rakam dak HYC riboy halor ka model degree college baha usnem banwan u arhajar arfusau an pleno ekateka college bat an penbiang ru ya kejing don kam hapo jongka ngarap jong college ni tu bi film kejing ngarap jong sarkar ki college kan subject e ha ban ia cepat bat kini kam nila dawaru nak liang jong seng bandon ni kini ki CUET center hak jala kumba POE ki samla ki jongi ki batho ya kini ki CUET exam hantam ki ba apply ya ka master degree ki yo ki haban sabar ki haban sha ki wei ki jala bat ka tu ba jing yo jing te pro ka dei sisni asni shwa ki salet ek tu bi jala dikani kalau bu jing e di lakren bala da kumnu hot ni suggest ba la da kumnu kan bha ba kin don haman ki district di hendrei nakalian jong u minister ula pentip yang i buang ba haka next academic session ka bomut house number 1 kami clear kan sayo South League Center arteli selong kawai ni hu bat kawai ke caka kawai ha jowai bat kawai turah di nakalian jong kaseng ni so ban ai play ya sokar aba la menteri stop ban wanra ya kini ki center bantu ya kan CUET exam no beli kan ni kalau padam kam kata ki wei ki mat ki bangi lakren kalau ba kumba phi pet menta lada phile what admission lani lada phile apply kam haki competitive exam lani phi what ya kino ki jaka banrung haki school ban ki college haba gilet ya kini ki entran lani haki balet haki ni ki competitive exam kawai na ki subject kaba shat one ha ke exam kadi ka aptitude bat ka logical reasoning but ki student ki jongi ki saya thu yangi ba ki subject e ha ban le ya kini ki aptitude bat ki logical reasoning test but kane ka jing e ka penlong ki student ki jongi ban do admission na ni ban fail ya kini competitive exam nak liang juga seng ngilaban kia bakal don kam ya ke sarkar mata ban wanra ya ka aptitude and logical reasoning hadu ki school level kau boleh ladang wanra ya kini ki exam hadu ki school level ya kini ki subject hadu ki school level ngila lo bapen kre lupa ya ki student ki jongi bakin pass ya kini ki exam ni but kawai na ki jing mentoi jong kini ki test ka aptitude bat ka logical reasoning kalong ba entip lupa ya kasab jom ki kena nadu dangrin laki don sap ha ke kala bandi ki don sap ka mathematics ni ha ka literature la ni ha ka law la ni ha ka political science ni ha ka no benda tila da kila tip lupa ya kasab kasuk ki banjet ki subject ha ki higher courses let's say indala pass ya class 2 kan suk ki banjet ki stream ki jom ki obli kila develop lupa ya kata ka jisu thu halor kam tina kalian jom ka nakaliang jong kaseng ngin sa ajeng modru ya kani sa ka education commission ya ka badang show set up no beli kani kalau ka badon kam kata nam ta ka jing mentoi jong ki student ke jongi kaliang jong education master u agree in principle ya kani u agree in principle u ong ba ho ka ladon kam ya ka sarkar ban step in ya kani kumbang ong phi ba menehi hakmat jongi ula phone ya ki officer banle ya ka competitive study kagap kabaya phera paden ka government but ki government aided but ki private institution
di ulah pale ya kata kompetitif tadi but ka government ka di ban step in nombli hakeleng jong kari India ki state government ke boper ki la step in ya kam kani ka kam kalau poi chadu sa sungkut ru la da pi follow up berbuat kaying ke syari bahakli du jong kari India ru kala ayang ta karai ba ka government kala ban regulate ki fees kumbang ong pi ki don sipun ki jala ki bala set up ki commission ki boper ban regulate ki fees ki regulate kumno ki sna ya ka commission but ka we ka school la ni ka college and university haswa ba kin shim ki fees ki haban yo ka approval na kata ka commission but ka commission kan ay approval tang la da ka biang ka justification beli pihak kiu di kum kini ngila don kam ka jala ka jongi but ngila ban le ya kani tang la dang yiwan ra ya ki appropriate legislation na ni da ka aj nomla ban su ong sim ta kata nomli hawan ra ta ka aj klem ka an pinomla ban wan ra regulation di nakaliang jo agree in principle but ula da ong ni ba un sim ke ne kam but nakaliang ka sengin sa follow up bahaya kani nomli kani kalakta si kadi ya ka puli ka puthi kalakta si kadi ya ka yo ka kot jong ki kini pa ka jala ka jong